Ka jingjia ba sngewsih ka la wan hap ha ka longïing jong kawei ka longkmie kaba dei ruh ka ASHA ha Mawroh Pingwait hadien ba ka ding ka la bam duh ïa ka ïing ka jong ka ha ka 19 tarik mynta u bnai. Ka Kong Sima Langiang ka la ïathuh ba ka jingpluh ïing ka jong ka ka la jia ha ka por 3 baje nohphai sngi jong ka 19 tarik u Nailur bad kane ka jingjia ka pisa ba lum bai kit ñiut da ki phew hajar ka la ing lut, ki kot skul, ki kot donkam, ka uniform, ka TV bad kiwei kiwei ki la ing lut bad ka la pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la kner ïa ka jingïarap sha ka longïing ka jong ka. Kine ki kot ngam ïoh shuh, kawei ruh ki skul. Kot skul, ki uniform ruh ngam ïoh shuh. La ing lut. Ka dress ruh la rah lut shuh, ym long shuh te. Ka TV ruh ym ïoh shuh te, la para beit khong. Baroh khat ba, ter ter baroh khat la ing. Jan ka dress ruh la ing. La ing lut. Ki kot ki don ba nga ïoh, ki don ba ym ïoh shuh. Tang kine ki certificate i eng ba ka don hangto poh jong katu ka Godrej poh. Lait bad tu ki kot shnong. Tang ba kitu kiba nga wan mynnin ïoh shuh la ba ka la ing lut. Ka buh hangne jingthiah. Nga mo khrup ïa katu ka namar ba nga dang wan lum mynsngi. Lum pisa shnong. Lum pisa shnong ka la ing lut. Namar nga da wan lum. Nga sum noh ka nga da wan lum eh te mo. Nga da mih shabar te nga ong ba nga thap jaiñ khot para ïing, ale pynking jita te nga leit ke. Nga leit te nga pynking jita eh nga shong tu shiphang phang tai. Ngam tip hi ra ma kham shet eh te ma ïing. Te nga wad nga ki ong tu khynnah ka ing ki ing kong deng. Ka ing nga mih shabar shu i ka san. Nga long nga shu wan beit kumtu, nga ong nga leit wan shim noh te ka pisa shnong nga buh ha jingthiah nga wan ñiew, nga wan lum. Hamar ba nga ïoh ka wan kane ka ding kumtu ka ñiew nga phet noh ka ñiew kumtu nga phet te nga kham ïoh shuh la ing lut. Hok sa don bok ba la ki mynsiem briew. Don bok ki marjan, ki don mistri shatu. Ki ïa mih wot. La bun da pisa shnong ba. Pisa shnong te ngam pat ñiew ruh nga shu nga imat ka la don ki khat. Sa ba lum ba ñiut jong ka shnong. 100 na, 10,000. 10,000. 10,000? Ha. Ni jong ka dong na baroh ko. Em, tang ka dong Mawlyndok. Ndok. Ba ñiut ba biang. Ha. Ha kane ka sngi la don lang ruh ki para bangeit jong ka Balang Katholik bad ka CMC Mawroh ki la noh synñiang lang ïa kane ka longïing. Ïa kane ka jingïalang kaba rit la pynïaid da u Rangbah Shnong ka Mawlai u Bah Peter Lamare. Ngim lah ban da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta kane ka jingkoit ka jingkhiah kaba la ai ïa ngi ha kane ka por, ha kane ka sngi ha kaba ngi la lah ban ïadon lang ryngkat bad kane ka ïing ka sem jong Kong Sherista Malngiang ha kaba ki la duh noh ïa ka jingdon ka jingem na ka daw jong ka jingpluh jong ka ïing ka jong i. Te na ka liang jong ka CMC hi baroh kawei ngi pynpaw ka jingsngewlem ïa ka ïing ka sem jong i kong bad ïa i, bad i kurim jong i ha kaba ha kane ki la duh noh ïa ki jingdon ki jingem ki jong ki. Te kumba ngi ki bangeit hi ngin aiti ha U Blei Trai Kynrad ïa kiei kiei kiba jia ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi ki long kum ban pynjanai shuh shuh ïa ka jingim ka jong ngi ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Te na ka liang jong ka CMC hi ngim don ei ei hi, ngi shu ai tang ka jingkhublei, ka jingkitbok kitrwiang ïa ka ïing ka sem ba kin nang ïai don barabor hapdeng ka jingkoit ka jingkhiah. Khnang ba kin nang lah pat ban nang ïai shakri ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki ba man la ka sngi. Te na ka liang jong ka CMC Mawroh ngi ruh ngim da don eh shibun kiei kiei. Dei shu long tang na ka liang jong ngi ngi ai ka jingïarap ngi khyndiat khynsoit. Shibun. Dei shibun. Halor kane ka jingjia u MLA ka Mawlai Bah P T Sawkmie mardor u la leit ban ai jingïarap da ka song pisa kaba 15,000 tyngka sha ka longïing jong katei ka ASHA kaba la tip kyrteng kum ka Kong Sima Langiang. Na ka liang u MLA nalor u la ai da ka pisa u la kular ruh ba lada kane ka longïing ka don jaka, na ka liang jong u un sa pyrshang ban pynshna da kawei ka ïing. U Blei u don ryngkat bad phi, u ri u sumar u ker u da, um shym ïehnoh ïa phi. Te ha kum kane ka por nga ngeit skhem na ka liang jong ngi baroh ngi pyrkhat. Bad ko khamtam i kong Deng bad u lok jong ngi pyrkhat. Balei kane ka wan jia. Balei kane ka wan urlong. Ha khamtam ha kane ka khlam kaba ma ngi ngi dang ïa mad. Balei sa kum kane ka jingjia ka jia. Te na ka liang jong ngi ngin hap sngewthuh ba kam dei baroh khoit kam dei ka jingkwah na ka liang jong ngi. Te baroh kiei kiei baroh khoit ngi kum ki briew kiba ngeit kiba shaniah ha U Blei, ong Bah Peter. Ngi shaniah beit ha U Blei. Ïa ong tang kane kawei kaei kaba dei bha, U Blei ba bha bha suda. Ngim don ban kylli kano kano ka jingkylli ïa u. Te na ka liang kong deng ong tang kane kumne phim dei ban duh jingkmen. Blei thok kham bha na bynta jong phi, ba lok jong phi ba ka ïing ka sem. U Blei un sa plie lad lynti ba kham bha na ka bynta jong phi ha ki sngi, ha ki taïew bad ki bnai, ki bnai bad ki snem ba sa wan. Kaba donkam ïa phi ha kumne ka por ba phin pyndem ha U Blei, ban aiti ha U Blei, ban shaniah ha U Blei. U Blei thok kham bha ïa kiei baroh. Bad ha kum kane ka por na ka liang jong phi, kaba na ka liang phi mynta ai sngewnguh ïa U Blei, A Blei nga sngewnguh ïa me. Bad hapdeng kane ka jingjia kaba jia, kumne ba long mynta, la pyllait ïa ka mynsiem jong nga, ïa ki khun ki kti jong nga, ki marjan marpa jong nga, ba ngi long kumne mynta, hap ai sngewnguh ïa U Blei, ba U Blei thok kham bha ïa kiei baroh. Ynda ka jingkhat ïa kong deng ki don ka jaka ban, jaka ïa kaba shna ïing. Mynta kane ki don ki ïing kiba la pynlut Mawlai. Hadien ba la pynlut ka ïing, la buh da ka skim MLA skim, la pynshna ïa ka ïing ba thymmai.